kaya piyana try you caught slow pa dem should try I tilo ap shakri ha do bako don kam raya jing pen kya jing pen thiên ya khus lai I should try ha jing wai germens kam ha do bandawa ngawan ban yo jing ma pe nga pla lut tang ha mi Jesus Christ nga glory man siya man kong uya ka ba mi pa ngawan man yo jing ai nga pilot ng hami Jesus Christ nga glory ban siya man kong uya ka ba mi pa jing sarong nga bread no jing hala nga bread no jing sarong nga bread no jing hala jing long kun sarong auria jing long brau ba shita nga bread no jing sarong nga bread no jing hala jing long kun sarong auria Jing long rao ba shirta